Ngi angu yu play haga nega step jong nega sngi ba ngadang perkat bat ngadang tip ru la don way ne ki briu ki jong play ba la poi keleng ke pertei haga ba habai poi sene ipen ya ki kon ki ti jong i da ka ba ong bau ne u ding u dei u sa dembur u bala tho aga kten ga jong play u bau jisu u la jukren ye u leng ba ka kten ga jong play ni tip bat klemar tetin u la si saban dei u ding sa dembur la kalong rukom jong ki ding ba ki don ki nie par la ki jong ki ri ki jaka bat kam tam segene ga ri jongi ka balong ka ri ka jaka la ne ka jala ka patrkhong bat la bandon ka dia per mar kino ki jaj so ki jaj jing thung jing tep ki don ke dia per la ki dei ki ju ki kerteng re ke dia per ka don shibun bat nila ban ong ngadang tip ya ka jing sisa ka basrim sisa ko musa dembur maruni jaj so uso bat telang bat liur kadon tang kendiat kapor kaba u no sla lene u penhap yakit sla uslam usla jong u hap teng teng te onda haba kalong ka baper hadu kata kata baki so jong u la kisla ki hap ki so jong u ki ne hakata rukom bat anda bakine ki barim ki so ki balai bat tada mdon ba kej babam ki hap no anda bagilai bat maria hap kine ki so thamai ru ki lami hi kapen i bau neu ding so uso bat liur bat telang ju sange te kan dei ka jing sha ka bakrau bala kren dau jisu bau dei u ding so dembur aingo yo blay bau don sha ka negari ba i jongi bat namar ba kadei ka jaka la si dalapan he kum kita ki wai pat ki jading ki badan seri Palestine ka jaka kabala kerku kerpang bat sisa wat hangne ha ka jalla jongi hangne ha mekhalayaru ula he kadne bat undang he susu une uding kapod u kande tangha ka snem kaba ngilawan song yeng hangne bat mentau la he kadne bat ngidon ke jingat undang he susu ne uso ding dembur aingo yo blay ban tip bat ban yo i ya kata nagam tau ne uso ding dembur aingo yo blay nagam ta kata ka jing tip ka bangi ai ke buram yo blay amen.